Kajing it kadai kabor kabaklain tam hagajing im. But habadon kajing it kibom la long takabasuk kilong ki kibala. The impossible things become easily possible. Kata kadai kabor jong kajing it. Kata kalong kubor hakani kajing it hokana kabanga kwa bani githong yapi. Kanai kadai kajing it hokana jong kawai kakanthai kabakarteng kalata Bhagwan khare. Kabasa rangkat badla ujong ulok Habuldana distrik Jongka Maharashtra. Kilong kiba imsngi dakajing bela hagalangka jong utrai kandel. Bat takapisa kabakiyo kimdap tang ban bamro. Bat ke kaba kila belangro kila perlut nak menta kajing itho jong kilai ngot ki khon jongki. Menta kila temen hako jingpang kabajur hakabenta jong kasyadan jong kalok kala persyang ban ai nakidawai kanbat kabakasnahi Henry kim trekam ruem hagasngi kababot kayalam yau syau doktor ubodon hasnong lajong u doktor uong baka jingpang kala khamjur kumta kadai yaka ban ra yu ha hospital kabakham he syakisor kalok kadap dakajing sngausi kabakrau kamton pisa nakabenta kata hakajing kutlat kapan ram kakrong nalaki jong ki perlok nalaki jong ki bahaying kaladap dakajing thaba barkajing phalla kumba jangan kibru ki pe yaki dakajing kalata kasiu ya kabailut bicep nakabenta ban kendo ya doktor nakabenta bahap ban le shushu sakwe pat kitas nakabenta ban lap ya kajitong nakabenta kajing sumar kalata kalas ngau kutlat hangta syae ngan pai syae ngan le kashim ya ka slip na doktor but mi nangta no hospital kam dan pisa shu na banta kita kites kumta kala rai khaddo malai pai biang no shala ka jong kai baro arngut kilat kubor bat kayo ya ka jing tho agata got kubor bat kayo ya ka jing tho bat tho hagata ka got kubor marathon kinong job kinyo ya ka pisa kalong ka thon kampat du shimenta hakanu race haka jing im jongka hashwa kani kampat ju snow shapang kata marathon ka jimut jong marathon kam tip ruem ka tip bakadon kam ya kapisa nakamta ka jing sumar ya lau jong ulok kinong penyaj ki kentai ya ka naka jing shimenta haka ta marathon barok bedang samla sudah barok bedang biang kereta kiwan daki riam ki bej nagamanta ka sport la pengkre bha nanduk ki juti nanduk ki sapti nanduk ki traksut nagamanta kani ka marathon katba hangni ka kongpat kabala nrupos nam kereta kaba phong tang daki sari Maharashtra Henry kamtre ko ngan shimenta longkat balong ngan shimenta hadin ka jing ikren bat ka jing kerpat kila sya yaka pan shimenta garis kelas dang bat ka kabapan phalla ya baro bah kalata Bhagwan khari kala poi syakmatu kay yalam maka ya karis kadon ya keslipar hadin katu kat nipor kajing mare kidukut no ka no ya kita keslipar syudin bat ka beteng ya kata kajing mare nagamata kajing im lajong hakabakut ka kabapan phallalut ya baro bala pembena nong ladu ya kalata Bhagwan khari batalong kanong job jong kata ka bara mati marathon kayat nang ta rangkat bat kipisa baka job ka sumar yala ujong ulok kata kadai ka bor jong ka jingit ha usnem ubabut ang shipor kani ka jingit lani ka jingide ka relationship kan kutno dangila khlat no lani ngila no nasla jong kani ka berthai hagwe pat kalyang kata ka jingit ka babam jukut jongi pat kalong bat uplay bat kata kalong na bam jukut shabam jukut ladangi lap ladangi shem ya kata ka jingide bat ya kata ka thwei jong ka jingit ka bana shabam jukut ka bangi khot ka theophilia ka ka bangim la ban le ngan pensha ye pi khandet shapang ka ni ka jingit theophilia ka bamut ka jingit na uplay haka ngiyo ya kata ka jing thrang ban shem ban lap yau bat pandon rengkat batu kano ko kam kabangile bar ka jumut jumber kha jungi ka her shau kum ki wa he
kabatut. Kata ka jingit ka ba nado mensim ka pengkhoy ya ka jintungit baro. But da ka mensim ka bakhoy ka basuba. Ngilap ya ka jinglong mensim habaro ki briu. But habaro ki jingim. Kata ka day ka burom jong ka jingit blay. Penlay ya ka jingmut jongi syok blay. But kumta ngin roy ngin san haka kenja do. But kumjuru haka kenja mensim. She sent jam hakawe kakam. One step at a time. Kani ka jingit ka don haka kabor ka penla ya u Daniel ban rung ban syong halor kading klem delele ruem. Kani ka jingit ka penlong ya u try jongi u Jesus Christ ban yap halor ding na nagmata ki pop jongi. Habaw try jongi u syayap nang mata ka pop jongi ka epat ka pangile at mata jongi. Naba ublay ula kata-kata ya kapertay. Kadba ula IT no yala ukun bala kamar we ba ay ueru ubangit hau unang jansyo Henry unyo ya kajing im kababam jikun. Sa kandu yapi hakawi pat ki videos. Ublay ungkur ku yapi.